khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit ka Sohra Civil Sub Division ha ryngkat ka kynhun SDRF ki la lap ïa kawei ka krem dewiong kaba jngai 100 meter na surok ha shnong Mawkma, ha ka por ba ki leit wad biang ïa ka Sonam Raghuvanshi mynta ka sngi U Blei. Kane ka krem dewiong kaba la rim kaba la don lang ka jingkieng dieng, kaba don lypa hapoh krem, kaba la sop da ki phlang harud ka krem. Haba ki pulit bad SDRF ki la leit tur hajan kata ka krem, ki khlem lap jingsma ei ei. Ha kane ka sngi ki pulit ki la wad sakhi biang ïa ka Sonam hajan ki lum jingtep jong ka shnong Mawkma, kaba la long mynta ka sngi U Blei ka 8 tarik Jylliew 2025. Ka jingwad biang ki pulit ïa ka AD Viewpoint Mawkma ka dei ka jaka ba la lap ïa ka raincoat ha ka por ba wad ïa ka Sonam Raghuvanshi mynta ka 4 tarik Jylliew. ये छुरी तो इस तरफ में है ना। Em ka lynti ïaid te ka don ka lynti ïaid te nangne ïaid ne. उधर में तो फ्रिज के जैसा हो गया ना, घुसाएगा भी तो बन भी नहीं। नहीं, जो उसको रखा तो नया रखा। इतना दूर से इधर आए। हाँ।